Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublei phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Ya ki laingut ki Nongïalam bahakmat ke Khasi Students Union KSU ki bla syake magi pulit Hadien ke jingyaken an akarali thuk on pynkynriah no na Shillong chiki jakaset along Tura bat Williamnagar minta ke stem. Ya Vice President ke KSU usamla penkemen langsan meet beru General Secretary usamla Ruben Najer on ra Tura karba yu President usamla Raymond Kharjana on pynkynriah sha Williamnagar. Ki pulit kilake mikini kilaingut hakamit juga kat kendai trik unailan no office trikam ke KSU hajayau tanggat tu kat ne kenta Hadien baka jingyat rali lama yong juga senggala kelalong ke jingyat kenan hakikat tu kat ne benta kenong ba Shillong. Ke KSU kala pelong ketika rali ban penbor ke sarkar jela bahkan pendep ke santli kimat jingdawa Hadien balakut ke por khat sngi juga ultimatum baka senggala ai. Reha ka jingya jangkarali la keno bagi dan kibriu ki blasyo iki pat ba penjulor ya bun teliki kali bar ki jingdan jing empat ba nalor ka jing thangi ka wei ka kali sarkar karkum ka jing onggi pulin hadu life wei teliki kali kla sya penjulor haswa ban syakem ki Nongïalam ka KSU kla pen paw ka jing sngosi halor ki jing ja ba kla kami ka jing ket kli kum kinang penyat ya karali Ndai kila kentaj bagi dikhot ka seng ki dan kti da ka ba keno bagi dan ki runar ki blarung sop ban penjak buram mi ka seng bat pen pulam mi ka jing yaki Hadien ke jing syakam la ra ikini ki Nongïalam sadar police station ha ka arpho turek unailar. Ki pulit ke lapan mi iki hakmat ke yung Bishar district and session court ha Shillong. Kabala hukum banset iki khat sausngi ha judicial custody ke jing pynkynriah iki Tura bat Williamnagar kawan hapring ke jing kiu ke jing yaki ba ke jing penram na ke seng bat ki pat ba ik rukam kam bar ke jing penan kam ki tendong le er pensat kman ha jaya.